kuble ya pi ke para lok para jor bape ya kane ka video te minta para lok ngan pensno ya pi minta ya kane ka khana phang kine ki arngur si samla kine ki samla ki long ka pinki ka de ka khon ka bade na kalong ying ka baduk bat ujon pat ude na kalong ying barus pa bat ude ru ukhun ba marwai kumta ka pinki na marba ka de ka khon ka baduk kali kelas dang season sitayo henry ujon pat ulai laman ka sngi bat kumta ka pinki ka don tang ka we ka parlok na kelas bat ka jumlin ru ban pancing rap na kata ka parlok jongka bat kata ka parlok jongka ru ka juyarap himan ka por dia haka we ka si ka pinki ka le sya kelas bat ka yale yawan ru bat kata ka parlok jongka mar kumta ujon ru ula le sya kelas bat uyo I ya ka pinki kumta shikliman usyo jing I sendon ya ka bat udon jing mut ru ya ka namar ka pinki ka de ka breu ka ba breu bha bat kumta ula pe su bha ya ka mar kumta ukhot ya ka parlok jongka bat uong phi la itu bha ya ka te ka breu kumta kate ka parlok jongkaru kala ong hooj kate ka parlok bayajan jonga te ujon ula ong te penkeren no yang ngase ngalay mat palat yaka bat ngalay shojing hiru yaka kumta kate ka parlok jongka pinki kala persyang banle kumta yaka pinki henry ka pinki pat kala ong lada udon jing musisya yanga sapawan kendu yanga la syai hafalau college bat ujon ru ulalai kendu yaka markman bat kumta kilai keren bat layatu khana ru de mar kumta ujon ula keren sendon yaka pinki kumno phira yaka to ka jingpha manga yaka parlok jong phi kumta ka pinki kala jubam John ngade ka khon ka ba long na kalong yeng ka baduk ma phi pat phide ukhon ubarus pa kam yahap kerdan ru em bat phi bat kala ong ru khiwat da ka breu ka bayaran kat kerdan bat phi ujon ula kem ktin da ka ba ong em pinki ngam kwa banlong kumta ada phide ka breu ka baduk ru ngan ye I chijunom bat phi kumta ka pinki kala pdeng sumbha ya ujon kumta kisngi ki por kila nang yaj bat ka pinki ru kala shojing I ya ujon bat ujon ru la I yaka henry hakatayo ka ban sabun ka dan pat ka we ka kinthe ka barus pa bat ka ba bhabriu hi bat ka le ka wan ru da ka kaliman ka sngi bat ujon ula pej baru ya kate ka kinthe bat udon ke jengmut ban le kren yaka bat kumta ula pan sendon da number phone jongka kumta kiles dang manya phone netek bat kata ka kinthe ka barus pa mar kumta kila dan sendon kita ka jinge de bat ka ujon ru la sho jing I ya kate ka kinthe ka barus pa bat kila ya le bam restoran man ka sngi kumta haka we ka sngi ka pinki ka le sya kelas bat ka da don jing mut ban le ya kendu ya ujon henry onda kala poi sya kelas kala yu I pin ban ba ujon ukudup I ya kate ka we pat ka kinthe mar kumta ka pinki kala keren ya ujon kada ong John mano ine ujon ula ong kane kade ka samla banga I mar kumta ka pinki kala kendit threat bat kala pesendan no syayeng bat kala yam pangnon bha bat ka ong ru halade tang namar bangade ki khon ka baduk ngasal eben ha ki bru ki barus pa kumta ka pinki kala persyang ban pentingan yalade da ka babu jing duwai ha uble bat kala tengen ru de kumta ujon ula le sya kelas ha ka we ka sngi kat ba udang ya ujon ula yu ilyak ya ka te ka samla barus pa jong u bakala ya kudub I ya we pat usun rang ubade usamla jongka ubaka I ujon ula babe bat ula yampang nun da ka ba uken mau ya ka jingkular ya ka pinki ujon ula persyang ban le ban map ya ka pinki henry ka pinki kamla shu ban map ni I ya u kumta ujon ula sa satang ha ki jing babe